Hare Shanghai. Ka jingkhublei ka leit ïa ki subscribers bad kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki videos ha kane ka channel Shanghai. Ha ka jingïathuh jong ki reports, la ong ha ka sngi ba ka kynhun lehnoh Hamas ka la wan ban hiar thma ïa ka Israel. Ha katei ka por ki la sngew kumba ki la jop ïa ki shipai Israel bad ïoh ruh ban knieh noh ïa ka ri Israel. Ka dei ha ka por ba ki shipai Israel kim shym pat la pynphai kylliang ïa kitei ki lehnoh. Ki lehnoh Hamas ki la knieh ïa ki jaka, ki kali, ki bike jong ki nong Israel. Da ka jingïashad kmen ki la ñiah sngewbha ïa kitei ki kali kiba ïoh knieh ha katei ka por. Ki la siat ruh ïa ki nong Israel iwei pa iwei haduh 100 ngut, 1200 ngut kiba la shah pynmynsaw jur ha katei ka jingshah siat ha ki thaiñ jong ka Southern Israel. Ki la ñiah ïa ki kali ki bike kat sha kaba ka mynsiem jong ki ka kwah ban leit, kat sha ka jaka ba ki poi. Ki la leit pyrta bad byrngem ïa ki nongshong shnong jong ka Israel. Kren khlem akor ruh ïa ki riew kynthei jong ka ri Israel. Ki la ñiah sngewbha ruh ïa ki kali kumba 5 miles na katei ka ri.